kami ka kubor kabong ni jak klep uba ardan na yung dorbar por bayakran muda. Rai mapi pai ba hato pin kesan kumi kini ki basyalam baklai pai ba. Namar takadaw penher ya kini ka kubor syabaro lingba nang net po yo umsling Jekish nong gitau ki ba pipi don slow pa kini ba mu ban pen kulmar ya kini ka meeting melelei kinle badan kam slow pa police officer take action balai ngong kumta kidan ki kenhon bala pha da kini parti ban pen kulmar ki meeting om tang belajar menta Henry laja kini kisngi bala dep ru kiladon ki kenhon bawan ban pen kulmar meneru ladon Bat ngangong ka parti NPP ka burom ye kiwewe political party for people long jalang. Henry balai pim burom lang yingi. Balai pipen i. Ya ka jinglong po ka jong pi kum ka parti VPP ban pen kulmar ne. Ngangong kini tang kibreu belarung ka virus haja biang jongki. Bat une virus sakan mau pi pai ba ude virus na West Bengal. Oh, police officer take action. Ndai ban sya kumi ni gibreu kumi kini gibreu ki batmu ban hari ay kajai pendeu jungi lada kim nang ban ekran po darbar pelekin wan pentut ni kamam la belong kan ni lada pi pimsu ya ha ban jet ingi wan nam jet ngem pen bori pi ndai ngi kwa tangi tu gibreu ba soto ya kayap ka em jung pai ba ngangawan namor keneng konstituensi Morganeng konstituensi job upra menakani mentala shisnam kai ba kibreu kiyo ngila pabe badu ngila pabe ka skim jong pi nganga ai skim arphulak menakani da DMF fund hapo puriang kani ka puriang kan pediang ye ka jingesang he jong ka balang blai la shimsnam ban penbhai ka madan football mentala khang na kini ki VPP kai ka banja Hajaka bagi kan wan ra skim batmai development skim batmai penban ki khang penban ye katakan development skim wan ra kim don por ai ban wan ra jing bhai pai ba ki don por tang ban pen kulmar yu pai ba ka jing ye khi reservation policy ko ki samla wat cha pen be ka dei tang ka jing ye khi ban pen du nong ye phasi barok we menta hangno yo kam sarkar phasi jungi Nadu bayo ki barden reservation policy lapun ki an ki kendon ki bami mla syo taman yo kam sarkar khasi jungi ngangong kani ka jinga ki reservation policy mat la pha do doktor mukul dei nam dei mi nang ne ka jinga lang ra ni ka khubor bam dei tang ka VPP ba ye jai ban riu ban i hang no bat kan no teli ki an hapor ba philong CM lawan ra don ru ka we tangkawe ka executive order kalong ban pen kala jan no ikajai ban riu jungi sya kajai kapa katala i ban long